Yero utrai para bangai baik kin men ki para ki baik ke jonga hau trai Jesus Christ ki khon ki ba suspa ki khon ki baik ki jong belai kene ka por ke bakanta ngakwa ban ong ye phi ngakwa ban ye thu ye phi men nekat banganang pendam ka jing duai men banganang don ka jing duai kawan ka jing pasiau ka jong men sim khoi kawan ka jing kentu ka jong men sim khoi hapo jonga ki don ki khun jong belai ki ba ma jing a haba ki shekriyo utrai ki kendu jing a haba ki le ka mon ka jong belai ki syak kran ben haba ki but yo jisu ki syak nyo ben kene ka por ka bakenta ngakwa ban ong yi phi ki khun jong belai ngan kersyan yi phi de ka jing duai ngan bu jing duai na ka banta jong phi ha kene ka por ka bakenta nga yo wer yi phi bat nga kentu yi phi pelai ka por bakordor jong phi shimbenta bat nga ha kene ka por ha ka jing ya duai lang ya ka bangan yo ban kersyan yi phi de ka jing duai ha kene ka por ka bakenta shua ka bangen ya duai shua bangan pendam ka jing duai ne ka banta jong phi na pediang eat ye phi na pediang sngo bhai phi de ka jing eat ke jong try ke de ka jing eat ke jong blai ka pania so engi ya ka bangi yo long shin men shipara how try ke de ka jing eat ke jong blai ka pania so engi ka bangi long ki kur jong ka jing ai de ka jing eat ke jong blai ka pania so engi ya pelong yang ya phi ha ka wei ka met o Chris ni don bat ni don ni long ro ka wei ha ka met ka jong utrai jungi ulang u Jesus Christ ha ka kerteng ka ba em bat ka badan ka bor ka jong trai jing along Jesus Christ na ai ku blai e phi baro kin men ki para ki ba e ki jonga how try Jesus Christ nadu kilong pa kilong kami ki khun samla ki khod be it ke jong blai nga ai ku blai it phi ha ka ne ka por ka bakenta hashwa ka bagin ya duai lang hashwa bagin pendam ha ka jinga duai lang hashwa ka bagan duai na ka banta ka jong phi tungin ya snap bat tungin ya shashkor lengkot ka jinga selak ya ka ai ka bau trai ubu ada nut jonga ban ya selak lengkot ha pedeng jong phi ha ka ne ka por ka bakanta ki ba eat ki jong belai nga ong ye phi hau phila pediang yu jisu ha ka jing em ka jong phi u jisu don haba don u jisu ha ka jing em jong phi phinom la te klem de shekria u na ong i phi kata ka wai chi sin bo jisu don ha ka jing em jong phi u jisu don ha ka jing em jong phi phinom la klem de shekria u ha bo jisu don ha ka jing em jong phi u jisu don ha ka do nut jong phi na ong i phi kene ka met hi kala long lupa ka ba yap bat phinom la iro klem de shekria u ki breu u bamdon u jisu baka jing em ka jong ki kalong klem u jisu hoi ki don ka ta ka kerteng ka baki ong ki don balang henry u jisu don na ka donot jong ki u jisu don na ka jing em jong ki bat kim tip ro kumno ban shakriya utrai ki breu ki bamdon u jisu ki breu ki ba klem u jisu kim tip ban shakriya u jisu namar ki don hakaniam ki it ya kaniam bat ki tip ro ban shakri tang kaniam ki tip ro ban ya ki rukom jong kaniam ki tip ro ban pendap ya kaniam kim tip kumno ban shakriya u jisu namaru jisu don te ka jing em ka jong ki ba it ki jong belai
Haba Jisu dona ka jing em jong pi. Pinom la klem da shakri Jisu. Pi hap shakri Jisu. Hau pi shakri Jisu. Pi le ye kamon ka jong Jisu. Pi kongu ye kamon ka jong Jisu. Pi pensingau bahai kamon ka jong Jisu. Hau pi yai kumta. Hakmat ke pertai. Hakmat ki rustan. Jong kana ke pertai. Kada pau bi bat kada ibi hadu kata-kata. Namar ba ubriu ubakan jadok umju pediang ai kamon jong belai. Pediang ke jing ai ke jong mensim bakoi. Itu hiru yaki. Hakmat ubriu bakan jadok. Kamon jong belai. Kada pau bi bat da ibi. Dei te kadau. Pi ki ba syakriyo utrai. Pi ki ba kongo e kamon jong utrai. Ki ba le e kamon ke jong utrai. Pi syak keren beng. Pi syak nyo beng. Bat pi kendu i ke jing e. Pi maan i ke jing e. Ke jing em jong pi. Kadon ne ke jing e. Tang ne ke dau. Gogi kon ki ba it ke jong belai. Hau pi but yo Jisu. Habangi but ye ke dinjat ke jong Jisu. Habangi yat ye ke lenti ke jong Jisu. Ngitip ngindon. Haka jing shisha. U Jisu ang. Ngalong ke lenti jong ke jing shisha. Bat ke jing em de. Om don ubawan na kupa. Handoi tang denga. Ngiyat ye ke lenti ke jong trai. Ni ima kalenti ke jong utrai. Ni pen kongo iya la di. Ha kalenti ke jong utrai. Ha ka jing shisha. Hau piyat ke jing shisha. Ka bam shisha bade. Ka isi ye pi. Ka isi ye pi. But ki bam shisha bade. Ki isi ye pi. Ko ki kon jong belai. Ha bagi ya bagi em. Ha ka jing shisha. Shibun ke jing i kendo. Shibun ke jing elek. Shibun ke jing syak keren beng. Shibun. Bat ki nong shun ki jong ki kun jong belai. Om de na bar. Ba ki long na ying hi. Na ying hi ki nong shun. Balai ki mi ki nong shun na ying hi. Ye ki kun ki jong belai. Namar piyai. Kalenti ke bakiem ke jong trai. Ublay kwa e ngai pi. Bangin psut, bangin rung, bangin yai. Hakata kalenti ke bakiem. Kalenti ke bakiem. Kaban lam ban penpoy ngai pi. Syaka jing em ke babam jengkon. Syaka jing sok. Bat syaka jing kemen. Kalenti ke bakiem. Hakadok. Piman. Ki jing em. Kendu ke jing eh. Kalenti ke bakim. Kalong ke bawit. Bat ke bakorok ke bakaram. Hari hapding jong ki jing eh. Hapding jong ki jing ele. Hapding jong ki jinjar. Hapding jong ki nongshun. Tur bet syapra. Yait bet syakaman. Utrai dap kular mo. Unom ek kun swan. Yalaga jong ki kun. Bat ye ki kun jong belai. Ublay don ke jing kular. Unom ino kun swan. Dalilay. Gogi kon ba jong belai. Gogi kon ba suspa ke jong try. Ketian jong belai ke keren yang ngai pi. What shap ting? Ya kita ke penyap ke kamet. Bat ke bamla ban penyap ke mensiam. Henry pin kam shap ting ya utau balak. Ban penjat. Ya ke mensiam bat ke kamet. Hakan tujok ting. Pin kam shap ting ya utrai. Syap ting yo belai. Ki kon ba jong belai. Hau pi mat ke jing ek. Hau pi kendu jinjar. Hau pi syam jing ek ke jing em jong pi. Na ong ye pi. What do I yo belai. But what ong yo belai. A belai. Weng ke jing ek jong a. Pen ken riak ke jing ek jong a.
kum ki khôn ki jom belai la ding ong kum ta u belai sngau bha u belai chem sngau bha ka ta ka jing duai jong e pi mat ki jing e pi shem jin jar pi kendu ka jing e ka jing em jong pi how pi she kreo try pin pan ka ne ka wai no try pan no belai ka jing start pan no belai ka jing shem bha ong atrai nalong breu metip ka bor breu jonga ngadon kam jing arab men kersyani ngada ka kti belai ka jome pangan yeng yale igdi ki jing a ka jing job shisha kalong ka me ai hangi dei ma me bala job hare ka jing job ka me ai hangi try dei ka jing pen syat bor ka jong me ablai ngalak ban le iki ai kai baro dei ka jing kersyan bor jome ngatip yela de ngas ngau thu yela de klem mame ngamla ban le ai ruya klem ublai klem u jisu pimla ban le ai ruya ki khon ba it ki jom lai menekat benganang pendam ka jing duai kawan ka jing pasiau ka jom sim khoi kawan ka jing kentu ka jom sim khoi ya por janga duai ne menta ki khon janga ki mat jing e ki shem jing jar ha ka jing em ka jong ki hai nga sem jong ki don ki nong shon ngan duai ngan kersyan pi ha ka jing duai ha ka ne ka por ha ka no ka jaga ka fitiam pi don ngam tiap ha ka no jaga ka fi don nga kan tui pi ki pej nga lang ba ka youtube pi pej nga lang ba ka mobile jong fi pat sim banta bat nga ni ka por ha ka jing duai ye ka banga don ban kersyan na menta jong pi ha ka jing duai to ngine pendam yela de khap ki khapat jong pi ben red yela de pendam yela de ha ka jing duai ye ka banga don ka jing duai na menta ka jong pi to ngine duai Hallelujah Rama Soko Raba Kayan Daraba Shandi Try Jisu nga ay ngo yame Try nga sngaw ngo yame Melong babha Melong balay badap daga jing it badap daga jing isnay Me tip iki kon jome Me itu iki kon jome Kibadan ablay hapdeng jong ki jing Kiba mat ablay ki jinjar Kiba dan ablay hapdeng jong ki syak krenbeng Kiba jong syak nyobeng Habaki syak kriyame Habaki but yame Habaki le ka man ka jome Ki dan ka jingem jong ki hapdeng jong ka tma ka ram Try Jisu nga duai Ya rap iki kapa Kersyani ki blay jonga Men sim bakoy Oh menang yalami ki khon ki jome Menang hikai ki khon ki jome Hapdeng jong ki jinge Hapdeng jong ki jinge la men kersyani ki Try pen sla ki khon jome Try isnay ki khon jome Try sngaw snay ki khon ki jome Oh blay jonga hallelujah Oh dan ka jingkular ka jome Nginget ko try Kadan ka jingkular jome ablay jonga Ia kami ang ablay jonga Me atry me long ringkat lembat ngi ko try ki kon ki jong me Jisu me ang ablay men e kon suat ki kmat jome ki tan shine chi ki kon jome kakti jiba bhasbun jome me kner ban yarap ablay ye ki kon ki ba e ki jome try Jisu blay jonga oh Jisu try be ki kon jome kin job ye ki jinyan jar kin job ye ki nong shon kin job ye ki jinge deka jing pensyai bor jome deka jing kersyan bor jome kin tur syaprang ban syakri yame ki tur syaprang ban bud yame ki yai syaprang kopa ban le eka mon ke jome try kersyan ki kon jome try yarap ki kon jome Belai ngangit mi yo snyaw ke jing duai jongi. Haga de ke kentra ke yo snyaw ye ka bor ke jing don ringkat ke jong me. Ke yo snyaw ye ka bor ke jing pen slek ke jong me. Ke yo snyaw ye ka bor ke jing rap ke jong me. Ke yo snyaw ye ka bor jing alam ke jong me try Jisu belai jonga. Oh rabashande. Rila masuk rabak hayanda rabashande. Beriangka beram nga ai sheme try. Kerteng Jisu ngipan. Amen. Ya ro itry. Blay jeng jing kemen. Blay jeng jing sok.
Unlong lambat pi ki khon ki bait ki jom lai. Umun sim khoi na yala me pi na kapor shi kapor. Naga banta ka buram ka jom lai. Amen.